Dreaming of becoming doctors, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Ka KSU Central Executive Committee kalapen kut ek jingelang pensyai patbak kalapen long hakeleng gijaka ka rilom khasi jantia na dua katheo bla dep hakamit khat pratrik unailar aja alpen rio hanong mensong kani kamit kade ke jingkut ru ke jing aipor pakhatsan sngi de ka KSU ek sarkar jilla banle AA Halor santali ki mat Jingdawa nakaliang usamla Raymond Kharjana president habapen kut ek jingelang uloong bahaka khat khandai trik unailar aja alpen rio kanan karali Shaka na Ophis ka KSU hajayao kaban sedang hagapor saw baji janmit chakeleng kijaka kanong ba Shillong Dagaba were baro abanis nokti uloong ba kani kande ka dak jongkajing Pyrshah ek Jingsngap jar ka sarkar MDA 2 yaki mat Jingdawa ka seng Lashai hagapor saw baji sha katiya rali daki pai di Shaka bat badan di kali bila arwan di badan di Shaka bila arwan kane karali kan sedang na Ophis jong KSU orang Atiar bakal rali kalau kursi benda ka dak jong Pyrshah jong kuman jong sarkar Halor bat kini kimat tiba Jingdawa na sarkar Habatin pej bahagi kishap ka sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya